I have to take it. Keren, iya. Udkhot jongka sengking atia jongka Neutrap National Liberation Council ubabat kumu area kamanda uba Junel Tongper uba nakashnong lompilot kabah mapo ko umkyang patrolling post East Giant Hill District mantakasngi oloan man pendem no ilade haki he sipai jongko umkyang border outpost hakabalap diang sobayo u daki sipai BSF hakajinga don rengkat lang jong u Superintendent of Police East Giant Hill District kipulit umkyang lembat kikme kikpa ki bahaya ngasem wahe snong lumpelut bat kiwe nakaliang u IG Frontier Headquarter BSF Meghalaya u Indrajit Singh Rana ulaong ngaso kemen bau Junel Tongper ula shimye kerai ban mi no na kakanun HNLC nakaliang jong katanat sipai Border Security Force ni pedang sobayo u bat nga ai ka jingkit bok kit ruyang ru ba un im ka jing im ka ba kemen nang ni shakamat nga ai ko blay ki kimi ki pa jong u Tongper ki belashania yangi ki BSF hakaba ngi ki BSF ru ngilong ki bakloy ban yerap ya ki samla ki belasha yalam bakla kumjo ru katnat BSF ka pentikna bakum kini ki samla kinyo ye ka jing hikai bat pisa na ka banda ka jingwan pendem yalade ula kenturu ya baro nadu ki bor penyat snong kinong elam niam ki pulit bakin ai ka jingya trelang bat ki sipai BSF ban kentiu ya ki imlang salang ula banjur ya ki kme ki pa kinong elam niam baki dei ban shim khia baki khon kim dei ban e no ye ka jing pule jongki namar ka jing nang jing start ka dei ka bor ula penslur ya ki samla bakin tep ya ki kam sipai ule thu bagatnat BSF ka jupenlong ya ki program ki babon na ka bentaki samla wat kam bat penslur ya ki samla ban tep ya ki kam sipai haka bakren shakilat patai kubor utei uhe jong ke BSF ulaong ya ka jinglong jingman jong ka seng kalong ka bae ban batai nani kalong dynamic bat lada unu du khot jong ka kanun wan shakmat ban pendem melade kiweiru kin sawan ban pendem kata lada ngile bha yaki ulaong ru bakat hadu menta ompatla ban pentikna sakat nongut kid khot ka HNLC kidang don hadu menta u Superintendent of Police East Giant Hill District Jakpal Singh ulaong ba kani kadegasngi ka bakmentam ye kekme kumtanga kerpa ya Junel Tongper tu ai ba ka ei kabalajia kalajia Henry nangni shakaman dei ban kenmau ye lakakme man lakapor habakren bat kilat patai kubor u samla Junel Tongper ulaong ba kani ka jingwan pendem jung u kadei ka jingkwa bat ka jing ang not jongki kme ki pa jong u namar bakim da don hakamet ka bukoi ka bakia hakini gisngi habaklipat hatu unang lek pai biang mo shaka kan hun king atier utei usamla ulaong ba umla ban batai ya kata bat kasien ka bakhadu ba ulalik pai patru karina kadau ka jingle jongki pulen u father Robi principal jong Holy Cross School umkyang ulaong ngi kular ban ai ka jingkashan ban kinti ye u ba un yai long bat yai imlang ha ka imlang salang ba dei ban sha nyu ben ha ka imlang salang ba dei ba un im ye ka jing im ka badam da ka jing shep tieng bat jing sir henry ba un im ye ka jing im ka balai loy ha ka imlang salang bat ba dei ban phai den biang ha ka ni gasngi katnat BSF kyang kala IT ye ka khung pisa ka ba R.san lak tengka sha usamla Junel Tongper lembar ki jing ai soba shaki kme ki kpa ki henmen ke para jong u mi kita jangan kilak wa ban dengan ban pendem no nama bahaya enggak saya ingat tak hari nama boleh jadi tak buat kenyana nang duduk pengalalik stay ngeduk kimi kita jangan kita jam shoot nama boleh di Dubai di boleh nama boleh nama nak boleh semua jadi kita dengan lak ban oi kita dengan lak ya kita dengan lak ban nama boleh aku pun bengar hai yang sesungguh nama jadi dari lihat tulis ada nomor Please excuse me, please no. Keep on changing, but we will keep on trying to bring them back. Basically, this is unemployment and the lack of motivation. Basically, it is also a day where the happiest person, if I may, here is the mother. So I would only request Junel that whatever has happened, but from now onwards, you should always keep your mother in mind, right?